Ka long ka jingkmen kaba khraw ïa ki paid riewngeit jong ka Balang Katholik ha ka jylla Niam Nongstoiñ. Namar ha ka 16 tarik bnai Ïaïong la ïoh ban pynkyntang ïa u Father Wilbert Marwein kum u Lyngdoh Sad, u Bishop bathymmai bad bapura ka jylla Niam Nongstoiñ. La sdang ïa kata ka jingleh niam riti pynkyntang Lyngdoh Sad da u Most Reverend Archbishop Victor Lyngdoh, uba long Archbishop ka jylla Niam Bah Shillong. Ha ryngkat ka jingwan ban sakhi lang ïa kane ka jingleh niam da u Most Reverend Archbishop Leopoldo Girelli, uba dei Apostolic Nuncio u Pope Francis na Vatican sha India bad Nepal. Ha ryngkat ka jingïadon lang ki Archbishop bad ki Bishop na ka thaiñ shatei lam mihngi. Nangta ki Phadar, ki riewniam Sister, ki Brother, u Myntri Rangbah ka jylla, u Conrad K Sangma, u Bah Vincent H Pala, MP ka Shillong, ki Myntri Sorkar, ha ryngkat bad ki paidbah kiba la wan na Shillong Archdiocese, Jowai Diocese, Tura Diocese bad na Nongstoiñ Diocese. Nga kyrpad ïa baroh sngewbha ban bteng ban ïaïeng. Sngewbha ban ïaïeng. Mynta kumne hi yn sdang ïa ka riti lehniam pynkyntang Lyngdoh Sad. Da kaba ïeng don burom to ngin ïa khot kyrpad ïa u Mynsiem Bakhuid un wan hiar da ka bor halor jong ngi baroh bad kyrpang ha une uba la shah jied da ka sur jingrwai ban ïalam ïa ngi da ka choir. Mynta yn ïalam bad pynithuh ïa uba la shah jied ban long bishop shakhmat jong u Lyngdoh Sad u nongpynkyntang. Most Reverend Father, the Holy Catholic Church, our Mother, asks you to ordain this priest, Wilbert Marwein, to the responsibility of a bishop. Have you a mandate from the Holy See? We have. Let it be read. Sngewbha ïa shong baroh, katba ngin ïa shahshkor ïa ka jingpule ïa ka shithi na u Kpa Bakhuid Pope Francis, kaban sa pule da i Father Anselm Nonglang, u Diocesan Administrator. Please be seated. Ka syrnod thung bishop jong u Kpa Bakhuid ïa u Wilbert Marwein. Pope Francis, Bishop, servant of God's servants, extends his greetings and blessings to the beloved son, Wilbert Marwein, from the clergy of Nongstoiñ, appointed bishop of the same diocese. God give each of us an intellect capable of attaining natural truth. If we adhere to this truth, we adhere to God Himself, the author of truth, the lawgiver and ruler of our lives. The Catholic Church, through the ministry of the bishops, proposes and offers this discipleship of the truth, which is Christ, to all people of good will. To ensure that this mission is not interrupted among the faithful of the Diocese of Nongstoiñ due to the transfer of our brother Victor Lyngdoh, we have decided to put you in charge of this community because you are endowed with sound doctrine, true faith, and other human and priestly virtues. Therefore, having weighed the advice of the Dicastery for the Evangelization by the authority of this Apostolic See, we appoint you Bishop of Nongstoiñ, along with all the rights and obligations which pertain to this office according to the Code of Canon Law. As regards your episcopal consecration, we consent that you may receive it wherever you want, even outside Rome, from any Catholic bishop, provided that the liturgical norms are observed. But first you must make the profession of faith and the oath of fidelity to us and to our successors. It is also necessary that the priests and all the faithful of the community who have been entrusted to you may be made aware of this letter of us. We also exhort the priests and all the faithful to render filial cooperation to the new shepherd and teacher of Christian life. Through the intercession of the Blessed Virgin Mary, we pray God for you, beloved son, and for the sheep, so that, supported by the Lord's right hand, the church in Nongstoiñ may be governed with wisdom through your pastoral zeal and total commitment, and the church might continually grow in the spiritual and temporal affairs. Giving at Rome at the Lateran on February 4th, 2023, in the 10th year of our pontificate. Francis. To ngin ïa jubab lang baroh. Ka jingsngewnguh ïa U Blei. Ka jingsngewnguh ïa U Blei. Kane ka dei ka syrnod thung bishop ba la phah da u Pope Francis. Mynta to ngin ïa shahshkor ïa ka sneng ka khraw na u Lyngdoh San. Your Excellency, Most Reverend Leopoldo Girelli, Apostolic Nuncio to India and Nepal. Most Reverend John Moolachira, Archbishop of Guwahati. Most Reverend Archbishop Dominic Lumon, Archbishop of Imphal. Archbishop Thomas Menamparampil. Your Excellencies, Most Reverend all the bishops of Northeast India. Honorable Chief Minister Shri Conrad Sangma, and all the MLAs, MDCs, all other dignitaries, and all the government officials present here. Dear Father Provincials, Sister Provincials of different congregations present here, Diocesan Administrator Father Anselm and Father Ferdinand, all the Vicar Generals, dear fathers, brothers, sisters, and my dear faithful of different dioceses, thank you for your presence here with us today. Dear pastors and all other denominations Christians, thank you for joining us today. And in a very special way, dear and beloved Bishop-elect Wilbert Marwein, may the joy and peace of the risen Lord Jesus Christ be with you all. Thank you for your coming to join with us today in thanking God for the new Bishop of Nongstoiñ Diocese. As a church, we are indeed grateful to God for this day. Because of His blessing, we get a new shepherd for the Diocese of Nongstoiñ. Dear Bishop-elect, it is a great ecclesial responsibility to which you are being raised to this office. Our Lord Jesus Christ, who was sent by the Father to redeem humanity, in turn sent the 12 apostles into the world so that, filled with the power of the Holy Spirit, they might proclaim the gospel to all peoples and unite them to that, so that they might sanctify them and guide them to salvation. In line with this, I remember what Pope Francis said to the bishops in the year 2019. He said, in order to perpetuate this apostolic ministry from one generation to the next, the 12 chose other men to share in the work. Through the laying on of hands, they passed on to them the gift of the Spirit, which they themselves had received from Christ, thereby conferring the fullness of the sacrament of orders. Thus, through an uninterrupted succession of bishops, this prime ministry has been preserved in the living tradition of the Church, and the work of the Saviour continues and develops to our own day today. Pope Francis continues to say that in the bishop, surrounded by his priests, the same Lord, the eternal high priest, is present in your midst. Indeed, it is Christ who, through the ministry of the bishop, continues to preach the gospel of salvation and to sanctify believers by means of the sacrament of faith. Therefore, welcome with gratitude and joy to our beloved Bishop-elect Wilbert Marwein, whom we bishops are about to receive him into the Episcopal College by the laying on of hands. Render to him the honor that is due to the ministry of the Church of Christ and dispenser of the mysteries of God, to whom the testimony of the gospel has been entrusted. Remember Jesus' words to the apostles, "He who hears you hears me, and he who rejects you rejects me, and he who rejects me rejects him who sent me." Luke chapter 10:16. Dear Bishop-elect, consider that you have been chosen from among others, not for yourselves, but for the things pertaining to God. Indeed, episcopacy is the name of our service, not of an honor, since a bishop must strive to serve rather than to rule. According to the Master's command, whoever would be great among you must be your servant, and whoever would be first among you must be slave of all. Matthew chapter 20:27. Pay attention only to those who do not, careful attention to those who do not belong to the old fold of Christ, because they too have been entrusted to you in the Lord. Remember that in the Catholic Church, made one by the bond of charity, you are united to the College of Bishops. Safeguard this gift that you are receiving today through the imposition of hands of all of us bishops. I am sure that during these weeks of preparation, following the announcement of your appointment, you have read much about the meaning of being a bishop, and much will have been said to you. We know that it should primarily be a pastoral office, but we also that much of your time will be taken up by the administrative aspects that come with such an appointment. But above all, he must learn to be a father. First of all, a father for the priests. The identity of priests is constitutively linked to that of the bishops. A priest cannot thrive alone. His ministry dissents from and ills is linked to that of a bishops. Saint Oscar Romero of El Salvador rightly said, "A bishop is not a technician. A bishop is not an administrator or a boss. A bishop is essentially a pastor, a father, a brother, and a friend. He journeys with other people, sows hope along the path, shares their sorrow and joy, urges them to seek peace, justice, and love, and teaches them to be brothers and sisters." The church is formed around the bishop, so love the priest and the faithful of Christ as loves you. The bishop alone does not make the church, nor does the priest alone make the parish, nor the faithful without the pastors make the church. Synodality and participation are the key, are the way of being of the church. Dear Wilbert, as your motto is, "Your will be done," surrender everything to God's most holy will. Para bangeit baieit baroh, ngi dap da ka jingkmen kaba shisha mynta ka sngi, namar hadien bun bun snem U Blei u la ai ha ngi ïa u nongsharai bapura jong kane ka jylla niam Nongstoiñ. Namar kata nga ai khublei ïa phi ki lyngdoh baieit baroh, ki riewniam baroh shynrang ba kynthei, ki hynmen ki para jong u bishop ba la shah jied, bad ki para bangeit baroh jong ka Diocese of Nongstoiñ. Peit une u nongsharai jong phi. Pdiang ïa u, kohnguh ïa u, burom ïa u, ïatreilang bad u ba kham twa kham tam eh, duwai na ka bynta jong u barabor. Ha ka jingpule kaba nyngkong mynta ka sngi burom jong ka sngi U Trai jingisynei jong U Blei, na Ki Kam jong ki Apostol, ka ïathuh ïa ngi ïa ka jingim bad ki kam jong ki Khristan ba nyngkong. Ki riewngeit ki don barabor bad ki apostol. Ha ka jingduwai, ha ka jinghikai jong ki, bad ha ka jingkdiah kpu. Mynta ka sngi la ïoh ïa u bishop bathymmai, bad kum ki Khristan ba nyngkong, phi baroh ki lyngdoh, ki riewniam bad ki para bangeit jong ka jylla niam Nongstoiñ, to ïatreilang ryngkat bad u Bishop Wilbert, duwai na ka bynta jong u, shah shkor ïa ka jinghikai jong u, ai mynsiem lem ïa u. Ki Khristan ba nyngkong ki la pdiang ïa u Petrus kum u nongïalam na pdeng jong ki apostol. Phi ruh leh kumjuh. U bishop kum ki apostol un ïalam ïa phi. U long u nongsharai jong phi, bad da ka jingïalam jong U Mynsiem Bakhuid, u Bishop Wilbert un long atiar jong ka jingsuk, atiar jong ka jingïeit, atiar jong ka jingmap, atiar jong ka jingïatylli ha ka hima jong U Blei hangne ha pyrthei, ryngkat ha kane ka Diocese Nongstoiñ baroh kawei. Jingpule kaba ar, u Petrus u kwah ban pynshai ïa ki paid riewngeit baroh ba ki dei ban kmen ha ka jingpynim jong U Trai Jisu bad ha ka jingim bathymmai ba ki la ïoh na U Khrist. Phi baroh ki para bangeit jong kane ka Diocese Nongstoiñ, to kmen, to shad kmen, namar U Blei u la ai ïa phi u bishop bathymmai, ba lyngba jong u ka jingim bathymmai bad ki kam ki jam bathymmai la sdang biang ha kane ka Diocese Nongstoiñ hadien bun bun snem. Ka gospel ba phi la ïohsngew pat ka pynkynmaw ïa ngi mynta ka sngi kumno ki synran jong U Jisu, da ka jingtieng bad ka jingduh jingkyrmen namar ka jingïap jong U Jisu. Hynrei ki la kmen pat haba U Jisu la paw ha ki ba u la ai ïa U Mynsiem Bakhuid. Khlem pep, ka Diocese Nongstoiñ ka la sngewsah khunswet bun bun snem haba ym don bishop. Hynrei mynta ka sngi pat, kum ki synran U Jisu, ngi baroh ngi la kmen lang ryngkat ka jingïeit jong U Blei ïa kane ka jylla niam ban don biang ïa u nongsharai, ïa u bishop bathymmai. Ryngkat bad kane ka Diocese Nongstoiñ, ngi la wad shibun na Shillong Archdiocese, Jowai, bad na kiwei kiwei ki diocese ruh ban ïakmen lang bad kane ka Diocese Nongstoiñ. To U Mynsiem Bakhuid un ïalam lynti, un hikai, un batai, un pynshai ïa phi baroh. To U Blei un ïai kyrkhu kyrdoh ïa kane ka Diocese Nongstoiñ hapoh ka jingïasaid jong u Petrus Bakhuid, u nongïada jong phi. To ka Maria Theisotti bad ki riewkhuid baroh ha bneng kin ïasaid lem na ka bynta jong phi baroh, khamtam jong kane ka Diocese Nongstoiñ, khamtam hapoh ka jingïalam jong u Bishop thymmai Wilbert Marwein. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. U Blei shah jied un ïeng ha khmat jong u Lyngdoh Sad, u ban kylli tohkit shuh shuh ïa u shaphang ka jingthmu bad ka jinglong ba la kloi bad bahok jong u. An age-old custom of the fathers decrees that a bishop-elect is to be questioned before the people on his resolve to uphold the faith and to discharge his duties faithfully. And so, my dear brother, are you resolved by the grace of the Holy Spirit to discharge to the end of your life the office of the apostles entrusted to us, which we now pass on to you by the laying on of hands? I am. Are you resolved to be faithful and constant in proclaiming the gospel of Christ? I am. Are you resolved to maintain the deposit of faith, entire and uninterrupted, as handed down by the apostles and professed by the church everywhere and all times? I am. Are you resolved to build up the church as the body of Christ and to remain united to it within the order of bishops under the authority of the successor of the Apostle Peter? I am. Are you resolved to be faithful in your obedience to the successor of the Apostle Peter? I am. Are you resolved as a devoted father to sustain the people of God and to guide them in the way of salvation in cooperation with the priests and deacons who share your ministry? I am. Are you resolved to show kindness and compassion in the name of the Lord to the poor and the strangers and to all who are in need? I am. Are you resolved as a good shepherd to seek out the sheep who strayed and to gather them into the fold of the Lord? I am. Are you resolved to pray for the people of God without ceasing and to carry out the duties of the one who has the fullness of the priesthood, so as to afford no grounds for reproach? I am. May God, who has begun the good work in you, bring it to fulfillment. Ba uba shah pynkyntang u dei pynlup ha khmat ka duwan kaba long ka dak jong ka jingbym long ei ei da lade, bad ba u donkam ïa ka bor jong U Blei. U Lyngdoh Sad un wer lang ïa baroh ban duwai kyrpad ïa U Blei, bad ba un shah shkor ïa ngi lyngba ka jingïasaid jong ki riewkhuid, ïa kaba ka choir kan ïalam ïa ngi ha ka litany jong ki riewkhuid, katba uba la shah jied un dei pynlup kum ka dak jong ka jingsngewrit. My dear people, let us pray that Almighty God in His goodness will pour out His grace upon this man whom He has chosen to provide for the needs of the church. Baroh ngin dem khohsiew lane ngin ïeng don burom. Graciously hear our petition, O Lord, anoint your servant with the fullness of priestly grace and bless him with spiritual power in all his richness. We ask this through Christ our Lord. Amen. To ngin ïeng, let us stand. Mynta kan bud ka jingbuh kti. Dei tang ki lyngdoh sad kiban buh kti halor ka khlieh jong uba la shah jied. Kane ka dei ka por jong ka jingtheh sei ïa U Mynsiem Bakhuid, ha kaba baroh ngin duwai jar jar. I request only the bishops to kindly come forward for the laying on of hands. God, the Father of our Lord Jesus Christ, Father of all mercies and God of all consolation, you dwell in heaven, yet look with compassion on all that is humble. You know all things before they come to be. By your gracious word, you have established the plan of your church. From the beginning, you chose the descendants of Abraham to be your holy nation. You established rulers and priests and did not leave your sanctuary without ministers to you to serve you. From creation of the world, you have been pleased to be glorified by those whom you have chosen. I request the bishops to join for the prayer of consecration. So now, pour out upon this chosen one the power which is from you, the governing Spirit, whom you gave to your beloved Son, Jesus Christ, the Spirit given by him to the holy apostles, who founded the church in every place to be your temple for the unceasing glory and praise of your name. Father, you know all hearts. You have chosen your servant for the office of bishop. May he be shepherd to your holy flock and a high priest blameless in your sight, ministering to your night and day. May he always gain the blessing of your favor and offer the gifts of your holy church. Through the Spirit you gave the grace of high priesthood, grant him the power to forgive sins, as you have commanded, to assign ministries, as you have decreed, and to loose every bond by the authority which you gave to your apostles. May he be pleasing to you by his gentleness and purity of heart, presenting a fragrant offering to you through Jesus Christ, your Son, whom your glory and power and honor are yours with the Holy Spirit in the Holy Church, now and forever. Amen. Ka jingpynshlur da ka umphniang Krisma. Ïa ka umphniang Krisma la ju pyndonkam ha kaban pynshlur ïa ki syiem ha ka Balang Katholik. Ïa ka umphniang Krisma la pynshlur ïa ki khun Khristan ha ka por ba ai ïa ka sakramen baptisma, ka jingpynskhem, jingkyntang lyngdoh bad ka jingkyntang bishop. God has brought you to share the high priesthood of Christ. May he pour out on you the oil of mystical anointing and enrich you with spiritual blessings. Ka jingaiti ïa ka kitab ki Gospel bad ka jingpynkup bor ha ka dur jong ka sati, ka mitre lane ka tupia bad u diengduh. Ka kitab ki Gospel la thew ïa ka jingdon jingkitkhlieh jong u bishop ban pynphriang ïa ka ktien jong U Blei da ka jingïaishah bad ban hikai ïa ka jingshisha jong ka jingngeit bad ka rukom im Khristan. Receive the gospel and preach the word of God with unfailing patience and sound teaching. Ka sati ka dei ka dak jong ka jingïaineh bad ka jingbat jutang jong u bishop bad ka balang. Receive this ring, the seal of your fidelity, with faith and love, protect the bride of God, this holy church. Ka mitre, tupia, ka dei ka dak jong ka hok bad ka jingkhuid, ka bor bad ka iktiar. Receive the mitre and may the splendor of holiness shine forth in you, so that when the chief shepherd appears, you may be deserved to receive from him unfailing crown of glory. Ka diengduh, ka dak jong ka jinglong nongsharai uban don ka jingkitkhlieh ban ïalam ïa ka kynhun langbrot sha U Khrist. Receive this staff as a sign of your pastoral office. Keep watch over the whole flock in which the Holy Spirit has appointed you as a shepherd, the church of God. Ka khet jong u bishop. Ïa ka khet jong u bishop la tip ruh kum ka cathedra, ha ka ktien Latin kaba mut ka shuki. Ïa kane ka shuki la buh ka ïingmane bah jong ka diocese. Na ka bynta, na ka dei ka daw ïa ka ïingmane bah jong ka diocese la khot ruh ka cathedral, ha kaba ka khet jong u bishop ka don. Mynta u nongpynkyntang un ïalam ïa u bishop bathymmai sha ka khet jong u. Hadien kane, yn pynbud da ka jingïapiam kitbok kitriang bad ka jingpdiang ïa u bishop thymmai sha ka kynhun jong ki bishop. Nalor ki bishop baroh, ki ban wan ai khublei mynta dei tang kito ki nongmihkhmat kiba la dep jied. La kyrpad ïa kiwei pat sngewbha ym pat wan mynta, phi lah ban ai khublei bishop hadien. Tang arngut ki nongmihkhmat kiba la jied na ki Lyngdoh, arngut na ki Riewniam Sister, arngut na ki Catechist, arngut na ki Rangbah, arngut na ki Longkmie, arngut na ki Samla, arngut na ki Khynnah Rit, bad arngut na ki bahaïing jong Bishop Wilbert. Ki paid riewngeit, ngi lah ban shong. Kyrpad ïa ka choir ba kan ïalam ïa ka jingrwai, ka jingrwai Nongap U Dei U Trai. Na ka kot lyngkdop ka nombar kaba 17. Ka nombar kaba 17. Kito kiba rah jingtyrwa sngewbha ban long ba la khreh. Kiba rah jingtyrwa sngewbha long ba la khreh. Therefore, O Lord, we humbly implore you, by the same Spirit graciously make holy this gift we have brought to you for the consecration, that they may become the body and blood of your Son, our Lord Jesus Christ, at whose command we celebrate this Eucharist, the mysteries. For on the night he was betrayed, he himself took the bread, and giving you thanks, he said the blessing, broke the bread, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which shall be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and giving you thanks, he said the blessing. He gave the chalice to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is a chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, be poured out for you and for many, for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." May he make us an everlasting offering to you, so that we may obtain an eternal inheritance with your elect, especially with the most blessed Virgin Mary, Mother of God, Saint Joseph, her spouse, the blessed Saint Peter, and the blessed apostles, and the glorious martyrs, and with all the saints on whose constant intercession your presence we relied for unfailing help. May this sacrifice of our reconciliation, we pray, O Lord, advance the peace and salvation of all the world. Be pleased to confirm in faith and charity your pilgrim church on earth, with your servant Francis our Pope, Wilbert Marwein our Bishop, the order of bishops, all the clergy, and the entire people you have gained for your own. Listen graciously to the prayers of this family, whom you have summoned before you. In your compassion, O merciful Father, gather to yourself all your children scattered throughout the world. To our departed brothers and sisters, and to all who were pleasing to you at their passing from this life, give kind admittance to your kingdom. There we hope to enjoy forever the fullness of your glory, through Christ our Lord, through whom you bestow on the world all that is good. Through him and with him and in him, O God Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih ba kynnoh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk ma ngi baroh kiba la weng khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Kynrad, ym long ba shym hok ka ïing jong nga, hynrei sha ka ktien ka mynsiem jong nga ka sa khiah hi. Na ka kot lyngkdop ngin shim ka jingrwai ka nambar kaba 23. La kyrpad ïa ki sister sngewbha ban ïarap lem na ka bynta ka jingsam communion, ki don bun ki jaka ïa kiba ki dang duna. Kumba hapoh Cathedral Church, ka ïing mane Cathedral, ha ka ïing sister, ha Grotto, ka ïing Father, Boarding School. Sngewbha ban pynleit ki sister ban leit tang kine ki jaka. Request all the sisters and brothers to kindly help for the distribution of the Holy Communion. Ai ba kane ka jingïeit jong me kan ai ha ngi ïa ka bor bad ka jingkhlaiñ ban dup sam lem ïa kane ka jingïeit jong me sha kiwei kiba donkam. ha ki rukom kiba kynsai tam. Bad ai ba kane ka met bad ka snam jong me, ka Ïukharist bakhuid kaba ngi la ïoh pdiang, kan ai ka bor ïa ngi ba ngin dup lah ban bud ïa ki jinghikai babha jong me. Your Grace, Most Reverend Victor Lyngdoh, Archbishop of Shillong, Your Graces, Your Lordships, and dear Bishop Wilbert Marwein, Honorable Chief Minister Shri Conrad Sangma, and other respected dignitaries here present, clergy and religious, and my dear brothers and sisters in Christ. I am very pleased to be with you on this joyful occasion of the episcopal ordination of Right Reverend Wilbert Marwein, and to give thanks to God for the gift of a new chief pastor to the Diocese of Nongstoin. In welcoming the new bishop, I wish first and foremost, in the name of the Holy Father, Pope Francis, to thank Archbishop Victor Lyngdoh, to the current Archbishop of Shillong, for the committed and dedicated service he has rendered as Bishop of Nongstoin for over 10 years, from January 2006 till October 2016. I also place on record the invaluable services of the late Archbishop Dominic Jala, former Archbishop of Shillong, for the pastoral ministry he had undertaken as Apostolic Administrator of the Diocese of Nongstoin for a span of 10 years, of 3 years, from October 2016 till his unfortunate death on October 2019. His joyful service to Christ and the Church will be long remembered by the faithful of the Diocese of Nongstoin. Further, I wish to appreciate Reverend Father Anselm Nonglang for his zealous pastoral care of the Nongstoin Diocese as diocesan administrator for a period of over 3 years, from October 2019 until February, until now. And now, finally, we have a new bishop of Nongstoin. Dear Bishop Wilbert, as you assume the pastoral care of the people of God entrusted to you, may the Blessed Virgin Mary intercede for you and inspire you as you work for the growth of the kingdom of God and the building up of the body of Christ, the Church of Nongstoin. As former Vicar General of the diocese, and with your pastoral experiences in parishes in India and abroad, you bring with you a wealth of knowledge and experience. And combined with your zeal and dedication, you will surely work effectively for the evangelization of people in Nongstoin. The entire ordination and installation event is centered on the Eucharistic celebration, as in this the bishop is the point of the unity for the church and for the diocese. And when the bishop presides at the liturgical function, the local church achieves its utmost unity and community. In his address to bishops of mission territories, Pope Francis stated the three essential traits of a bishop, and they are a man of prayer, a man of proclamation and a man of communion. An appeal to the bishops to comfort those who experience marginalization and degradation. And the Holy Father explained that the bishop is configured to Christ, shepherd and priest. He is called to have the features of the Good Shepherd and to make his very own the heart of the priesthood, namely offering his life. Thus, it does not live for himself, but reaches out to give his life to the sheep, in particular to those who are the weakest and the most at risk. For this reason, the bishop fosters a true and proper compassion for the multitudes of brothers and sisters who are like sheep without a shepherd, and for those who, in various ways, are discarded. It is my hope that you, dear Bishop Wilbert, will always strive to foster communion with all bishops, particularly with the bishops of the Northeast region, and reach out in charity to the flock of Christ entrusted to your pastoral care, namely the priests, the religious men and women, and the faithful. Your Lordship, Bishop Marwein, I express my congratulations to you on this auspicious day in your ecclesial life, and I entrust your pastoral ministry and all your missionary activities to the hands of Almighty God. I invoke the protection of Mary, Mother of God, and Saint Peter the Apostle, the patron of your diocese, and I gladly extend to you and to all your people the blessing of the Holy Father, Pope Francis. May God bless you. To ai ngi kyrpad ko Blei badonbor baroh, ha ka jingpdiang jong ngi ïa ka sakramen Paskha, kan ïaisah khlem duh ha ka jingpyrkhat bad ki dohnud jong ngi. Theh sei ïa ka jingaiei jong me halor u shakri jong me, u Wilbert Marwein, ha kaban sharai ïa u paidbah bakhuid jong me ha kane ka jylla niam Nongstoiñ. Da U Khrist U Trai jong ngi. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Dem ka khlieh ban pan jingkyrkhu na U Blei. To U Blei uba da ka jingmihpat u khun ba malakha marwei jong u, u la mon ban ai ha phi ïa ka jingaiei jong ka jingsiewspah bad ka jingkam khun, un ai ha phi ïa ka jingkmen ïa ka jingkyrkhu jong u. To uta uba lyngba ki kam jingsiewspah jong u phi la ïoh pdiang ïa ka jingaiei jong ka jinglaitluid bymjukut, un ai ïa phi na ka bynta ka nongpateng bymjukut. Bad to ma phi kiba la mihpat lypa bad u ha ka baptisma, lyngba ka jingngeit ba im hok im sat ha kane ka pyrthei, phin ïa long kawei bad u ha ka ïing sah jong ïing sah ha bneng. U Blei badonbor baroh, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid, un kyrkhu ïa phi. To leit suk, ka Mass ka la wai. ïa U Blei. Kiba pynkup da u kpieng, da ka shawl, bad da ka syntiew, kum ka jingsngewnguh, ka jingai, jingdap, ka jingïeit, jingsngewkmen ïa ka jingdon lang ka jong i. At the same time now, kloi ban don lang bad ngi mynta ka sngi ban sakhi lang ïa kane ka kam kaba khraw jong ka diocese ka jong ngi. We would like also to invite our Honorable Chief Minister, Shri Conrad Sangma, to kindly come forward to the dais. We are very thankful for your presence also, sir. Bishop Wilbert Marwein, let us give a big hands for them. Thank you so much, sir, and all our. I would like to request our, ngin thap kti lang na ka bynta ïa phi. Thank you so much, sir. Your Excellency Archbishop Leopoldo Girelli, Apostolic Nuncio to India and Nepal. We are touched and grateful that Your Excellency has taken the trouble to come to Nongstoiñ. We, the Northeast India, are only the young church, a little over 100 years old. Your coming inspires us to look forward with zeal and hope. We pray for you, for Your Excellency, and wish you a happy stay among us. Your Grace, Archbishop Victor, Archbishop of Shillong, thank you very much for the blessing and the consecration that you have done today and for the work that you have done to this diocese. Reverend Father Anselm Nonglang, former diocesan administrator, Your Grace, Archbishop Dominic Lumon, Imphal, Archbishop Muleichira, Guwahati, Archbishop Thomas Menamparampil, Your Lordships, Bishops John Thomas, Bishop Jose Aiñ, Bishop Joseph Aiñ, Bishop Lumen Monteiro, Bishop James Thoppil, Bishop James Pulopalli, Bishop John Stephen, Bishop Andrew Marak, Bishop Paul, Bishop Albert Hembrom, and Bishop Jose. Thank you very much for your prayers and present. Dear provincial superiors of various congregation of women and men, dear Reverend Fathers and Sisters, brothers, dear pastors, the member san and lay faithful. Honorable Conrad Sangma, Chief Minister of Meghalaya, Honorable Ministers present here today, Shri Garod Dait, Deputy Commissioner, West Khasi Hills, Shri Gabriel Wahlang, MLA for Nongstoiñ, Shri Methodius Dkhar, Pius Marwein, Shri Vincent Pala, MP, and all the MLAs and MDCs, and Shri Macmillan Byrsat, former MLA for Nongstoiñ. SP and police officials and various government officials and guests. And you, dear people of Nongstoiñ Diocese, together with our dear faithful from other dioceses far and near. I greet each and all of you from my heart today and welcome you to Cathedral Parish Pyndengrei and to lovely West Khasi Hills. Our being together today as one family, wrapped in prayer and celebration, is a living sign of the sisterhood and brotherhood that God dreams of for the world at large. If I stand here today as your bishop, it is not because of my worthiness, but because of your prayer and patience these past 6 years since then Bishop Victor, now Archbishop, was taken sadly from us. While the long wait is over, I trust that your prayers will continue to rise on behalf of our diocese. His Holiness Pope Francis has invited the people to do three things: look back with gratitude, look around with passion, look forward with hope. I look back, and I'm sure you do too, on the years of waiting. I thank God for the fidelity of our priests and people to carry out on under the guidance of Anselm, our diocesan administrator. I look back gratefully too on the immediate past and all the hard work and planning which engaged the various committees responsible for this day. A very special thank to you, Father Marius Thongni and his teams, who made these grounds so beautiful and welcoming. May Mary's Magnificat echo our gratitude through many years to come. I find myself looking around not with enthusiasm, excitement, and pastoral awareness. I am conscious of a dynamic team of sisters, fathers, both religious and diocesan, committed Rangbah Balang, all seriously devoted to our 1.64 lakh people. And now I find myself looking forward with great hope and with a fiat mentality of Mother Mary. Appropriately, my motto as shepherd of Nongstoiñ Diocese will be Jesus' prayer to his Father in the garden. Your will be done. Fiat voluntas tua. Let us all be instruments and let God be the doer. God's promise to be with Moses, with the prophets, with Mary is the source from which my hope springs. My prayer is that all of us will march forward with total trust in the God who makes all things new. A simple word in Garo. Khrist u angni jong angda no abirang aro gitello angni kasara de drang plaknan Jisu na rasong. Ladal begipa salo di thang mangka, di thang mangcha na simangni re bae bak ra a pina rap, rappa ani na aro angna bicha kanina na singma sak prak prak kon gitel Jisu, Jisu ni bi mungo anga metelna amani ka. Na simang ni kasa angni kamrangna aro chelbekgipa biaprang oni rebai anga baksa. Isolna rasongko ongpaanina kitel nami nasingma sakprakprak kna jasrame patichina. Chang satai plakon metela. Jisu na rasong plaknan. Para bangeit ba ïeit baroh, khublei shibun ïa phi bad ïa ki jingduwai jong phi. Baroh kine ki snem phi la duwai bad ngi la duwai na ka bynta kane ka diocese. U Blei u la sngap ïa ki jingduwai jong ngi bad ki jingduwai jong ngi ki dei ban ïai bteng, namar ki jingduwai ki long ka bor na ka bynta jong ngi. Ngin nang ïai bteng ïa ki jingduwai. Nga ai khublei ïa phi baroh iwei pa iwei kiba wan na jan bad na jngai, na kane ka diocese bad na shabar jong ka diocese, ïa ki lyngdoh ki riewniam kiba trei ha kane ka diocese bad kylleng, ïa ki bishop jong ngi baroh, kyrpang ïa i Nuncio Leopoldo Girelli iba la wan kyrpang na ka bynta kane ka sngi ka jong nga. Nga ai ka jingkhublei ïa i ba la ai ka jingkyrkhu kyrdoh. Nga ai ka jingkhublei kyrpang ïa ki bishop baroh bad kyrpang ïa Archbishop Victor iba la pynbynta ïa kane ka jingpynkyntang ïa nga ha kane ka sngi. Ai khublei ïa ki government officer baroh kiba nga la kren mynne bad ïa baroh ma phi ki para bangeit ba ïeit. To U Blei u nang ïada ïa ngi, u nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi ba ngin nang ïaid shaphrang ha ki kam jong ngi. Kawei ka jingkyrpad kum nga la ong ba kaba donkam eh ka long kata ka jingduwai, ka jingïatylli bad ka jingïaieit iwei iwei pat. Kine ki long kiba kongsan na ka bynta jong ngi ba ngin trei, ngin leh na ka bynta ka burom jong U Blei, ym na ka bynta ka burom la jong. To U Blei uba la jied la mang ïa ngi iwei pa iwei, to un kyrshan bad ai mynsiem ïa phi ïa nga. Kyrpang ba phin duwai na ka bynta jong nga ba ngan nang ïai jop ïa kine katkum ka mon ka jong U Blei bad katkum ka mon jong ka balang. Ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok, ngam lah ban ai jer kyrteng, hynrei ma phi baroh phi la wan ban kyrshan bad ban duwai mynta ka sngi. U Blei u nang kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh. Khublei shibun. Khublei shibun ïa i Bishop Wilbert Marwein. Khublei shibun. U Trai u don ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. To leit suk, ka Mass ka la wai. Kyrpad ïa ki lyngdoh baroh ba ngin ïa ïeng lang, ba ngin ïa shon dur lang hangne. Nangta, requesting all priests, after the photo session, kindly keep the vestments on the seats. La kyrpad kito ki paid riewngeit ki bym pat ïoh communion bakhuid, ka communion ka don hangne hapoh grotto. Te kito ki bym pat ïoh pdiang ka communion ka don hangne hajan hapoh grotto. Te sngewbha phi lah ban leit shim ïa ka communion bakhuid, pdiang communion bakhuid na ka grotto.